Kane ka video nga ïoh tang 2000 tam views. Peit nga ïoh katno dollar, total dollar nga ïoh 4 dollar. Bad kane ka video Khasi pat, kane memes reaction Khasi. Kane ka video pat nga ïoh 45,000 views. Tang nga ïoh tang katno, peit tang tu phi. U bro, la mih tymmen u bro, tymmen u bro. Te kumno paralok? Hello paralok, kumno phi ïa long? Kumno phi ïa long paralok? Mynta nga la mih biang. Kane ka video kaba ar jong nga hadien la bun bnai bha. Hadien katno bnai? Hadien hynñiew bnai. Te thui hadien hynñiew bnai nga la leh YouTube biang. Te mynshem taïew nga pynmih kato ka video. Phi la ïa peit ne em? Kato ka video ba ong kumno ban kamai pisa na YouTube. Phi la ïa peit, lada phim pat peit, sa ïa peit mo, ka link jong kato ka video ka don hapoh description. Te sa ïa peit, lada phim pat peit phin sa ïoh idea kumno ban kamai pisa na poh YouTube mo. Te sa ïa peit shibit, na ïa peit peit mynta, mynta peit shuwa kane ka video kaba mynta. Te mynta te phi kumba phi la ïohi mo hapoh title, ïa ka title jong kane ka video kaba ong katno ki YouTuber Khasi, ki channel Khasi ki kamai na poh YouTube. Katno ki ïa kamai? Ma nga ruh katno nga kamai? Phi kwah tip? Te lada kwah tip, peit haduh ban da kut. Kane ka dei ka topic kaba long interesting bha te. Te hooid, katno ngi ïa kamai na poh YouTube? Hato ngi kamai da ki lak, da ki crore, da ki million? Katno tharai? Zero, zero ne katno? Phew tyngka, bai kwai, bai sha, katno ngi kamai? Hato ngi kamai kum kine ki YouTuber phareng mo? Kamai beit da ki crore shi bnai, kamai beit da ki phew phew lak shi bnai, thied Lamborghini, thied Ferrari, thied ïing. Hato ngi lah ban kamai kumta? Em, nga tharai hangne ha ki video Khasi jong ngi, ma nga ngin ym lah da ban kamai kum ki phareng. Ym lah te, ym lah da. Tang ym tip mo, hadien habud, ïoh hadien 20, 30 snem tharai lah ban kamai katta katta mo. Tang mynta em, nong phi, ym kamai da, ym dei da ba kamai bun. Nga tharai ba kamai bun tam na ki channel Khasi, dei tang kine ki news channel kiba te si. Tu. Nga tharai kito te ki lah ban kamai bun, namar kito ki upload video shaphang shaphang. Nangta ki nongpeit ïa kito ki news ruh. Teng teng la mih ïa ki news shaphang ba pynïap briew, ba kumta mo. Ki briew ruh ki kwah ïa peit bha, ki ïoh bun views. Ïa kum kine video jong nga pat video malu mala, video normal, simple. Ngi te ïoh kai shisien ano mo. Nga ruh pat kamai bun da, nga kamai tang malu mala. Hooid to, te mynta ngin ïa peit ïa ki daw balei ba ngim lah da ban kamai kumba kamai kiwei ki briew, kiwei ki ri. Balei ngim lah? Te ba nyngkong pat, ngan ong phi mo, katkum na ka jingsngew jong nga, katkum na ka jingsngewthuh jong nga mo, kane ka YouTube, kum uwei na kiba la leh YouTube mo, la mynta la don 2 snem, hooid 2 snem. Te nga i ba mo, kawei ba ngin ym lah ban kamai katto katto kum kiwei da ki lak da ki crore man la u bnai, ngim lah ban kamai kumto namar ba ngi dang duna pait, haba duna pait ïoh duna views. Mo, phi ngi Khasi, ngi rem tang katno, ngi rem tang katne hapoh India, ngi ha pyrthei lei, ngi duna pait bha mo. Te haba ngi ïa leh video, ngi ïa leh ki Khasi, ngi ïa kren Khasi. Te ki nongpeit ruh dei tang ki Khasi. Tang kito kiba sngewthuh Khasi kin peit ki video jong ngi. Te pyrkhat phi kan katno views la ngin ïoh. Te kaba nyngkong dei ba namar ba ngi ïa duna pait mo, lada ngi ïa bun pait kum ki Dkhar. Peit sha Dkhar, namar ba kren Hindi. Leh YouTube da Hindi ki ïa bun pait, kumba ki ïa peit baroh baroh ki ïa sngewthuh lut. Te phi ïa ki ïa ïoh bun views ma, ki ïoh ki million, da ki phew million. Te ka jingkamai ruh ki ïoh kham bun, ïoh bun ha. Ki don kine YouTuber Dkhar phi ki la ïa don ki ïing lade, ïa thied ïing, lada phi peit mo. Ki la pyni ki ïing lade ba ki kamai na YouTube, ki kali. Te ka daw ngi pat ngi ïa duna pait te ngi dang jynjar. Nga tharai hadien tang ba kumba ong mynne, hadien 20 snem eh tharai ngi la kham ïa bun briew. Te kumta ngi ruh lah ban kamai kumta. Te sa kawei ruh, peit mo namar ba, ong phi, ba ngi kren Khasi. Lada ngi kren da phareng namar shu ngi leh YouTube ngi kren da phareng mo. Te nga tharai ngin kham ïoh bun views namar phi baroh kawei ka pyrthei ki ïa tip phareng, ym dei baroh, majority ki sngewthuh phareng. Te lada ngi leh da phareng, ki briew na phareng ruh kin peit, bad ka jingsiew ruh ka kham heh lada ki peit ki briew na phareng. Ngan ong phi balei da peit ki briew na kiwei ki ri ïoh ka jingsiew kham heh ban ïa ka jingsiew ha India. Ha India ka jingsiew ka long kaba rit bha mo. Ka jingsiew ki YouTuber ha India long ba rit bha. Ma ka India mo, katkum ka jingsngewthuh jong nga tharai ba ka India ka dang dei tang ka developing country. Ym dei kum ka USA, ka UK, ki ri ba la develop bha, te ka pisa shato ruh ka heh bha, ka heh bha. Peit kum pisa USA, 1 dollar shane ka dei katno tyngka? 83. Nga tharai mynta ka dei 83 tyngka. Te pyrkhat phi shatei dei tang 1 dollar, shane pat poi 83 tyngka. I, te shane ka pisa ka dang rit, te ka jingsiew ruh ka long kaba rit. Tang ba lada ki peit ki briew pat ki video jong ngi na USA kumto, ka jingsiew ruh ka kham heh. Te peit balei nga ong kumta ba da leh da phareng ïoh bun, ba da leh da Khasi ïoh khyndiat. Namar ba nga dep leh kawei ka experiment mo. Ka don kawei ka YouTube channel jong nga ba nga leh da phareng, kata ka don tang ba nga duna subscriber, bad kane ka channel ba nga leh da Khasi mo. Te ka don kawei ka video ba nga ïoh tang, peit ngan pyni phi. Kane ka video nga ïoh tang 2000 tam views. Te nga ïoh katno dollar, total dollar nga ïoh 4 dollar. Bad kane ka video Khasi pat, kane memes reaction Khasi. Kane ka video pat nga ïoh 45,000 views. Tang nga ïoh tang katno, peit tang to phi. Ïa te nga la ong ïa phi ba peit, peit ngan pyni phi kato ka video ba nga leh da phareng, ki nongpeit, ki briew kiba na shnong ïa ki peit. Peit hangne United States phi i haduh 28% ki don. India mar seng, peit na UK ki don. Ta ka daw ba ong phi ba da leh da phareng em, wat la phi ïoh khyndiat views ruh, hynrei ka pisa pat bun. Namar ki peit kine phareng. Ta ka daw. Tang ba ngan ong phi da leh da phareng pat em ban ïoh bun views, ban paw, ban kiew bha, ban long tama ba paw, ba sei jynjar bha namar ba ban leh kita ki video, ki content, ki hap shna ki content kiba best, kiba pher, kiba utai ba kin peit baroh, ka rukom edit kaei kaei ruh dei ban biang, dei ban itynnad. Lada ngi shna normal video kumto da phareng, phi la i. Ki don em kine video Khasi, ki briew Khasi jong ngi mo ba leh YouTube kumto da ka phareng phi. Kane ki kiew suki suki namar ba balei video jong ki long kiba normal, kiba simple, te ki nongpeit ki boring, ki thait. Hynrei lada phi shna ki video kiba tama, kiba pher, kiba khlad, te kin peit. Tama lada phi leh da Khasi pat ki kloi ma, ong phi lada phi leh video da Khasi ki kloi ma. Namar phi la tip hi ngi ïa peit beit, ngi ïa support beit iwei iwei. Ma ngi dang ïa duna pat te ngi ïa kwah peit beit mo. Te lada phi kwah ban dap subscriber kloi, leh video beit da Khasi. Tama leh ki video kiba comic. Lada phi leh video comic phin ïoh subscriber bun bha. Phin kloi bha ban ïoh subscriber, ban ïoh views. Hoi, tang ba lada phi shna jingrwai, phi i jingrwai Khasi jong ngi ba ïoh bun views bha. Ïoh ki million, la ïoh da ki phew million ruh mo ki jingrwai Khasi. Namar ki jingrwai te phi la tip hi mo, kum ngi ruh. Te wat la ki briew kim sngewthuh ïa ka ktien Khasi, tang ba kin sngap tang ka sur ki la sngewtynnad, ki peit ka video ki tynnad, ki peit la ka peit. Kum ngi ruh, ruh kumjuh kan. Ïa kiwei ki jingrwai, ki jingrwai Korea, ki jingrwai Spanish, ngi ruh ngim sngewthuh re ki ong ïa, tang ba ngi peit la ka peit, tang ba ngi tynnad. Te ruh kumjuh kan, kine ki video Khasi pat em, kine jingrwai Khasi, kine sa ïoh bun views bha. Te pyrshang shna jingrwai ruh. Best shna jingrwai ruh phi lah ban ïoh bun views ma. Tang ba ngan ong ïa phi ma, jingsiew jingrwai ruh ba rit ba duna. Te lada phi kwah ban tip bha sa peit na poh Google kan, sa type ha Google, sa leit wad ha Google katno ki ïoh ki jingrwai ki ma. Te haba kumta ma, kumba ong mynne ki YouTube Khasi, YouTuber Khasi te, channel Khasi te, kim kamai bun haduh katta katta. Nga tharai kata ruh ka dei ka jingshisha. Ma lada ki kamai te kum ki ei, Marangbah kito tharai. Shu ki la kham ïoh kham bun ma. Tang ba wat la ki ïoh kham bun ruh shu buh. Tang ba ngam tharai re man la u bnai kin ïoh da ki lak. Ma, man u bnai da ki lak, ki lak. Tang ba nga tharai, ym lah ban tip kata ki shong ma ki views, lada ka don ka video jong ki ba ïoh bun views bha te nga tharai namar ba ki la pynmih videos beit shipang shipang te ma. Te nga tharai da combine nang ki views baroh te la kham bun te nga tharai ka kin ïoh i tharai do da ki lak ma, shi lak do tharai. Tang ba ngam tip re, nga shu ong kata. Tang ba ngan ong phi bun pat ki ngim lah re ban kamai man la u bnai da ki lak ma. Wat da ki 50,000 ruh ngam tharai re lah kine ki channel jong ngi barit barit. Te ma wat la ki jong Marangbah mynta ki ïa kamai 50, 60, 70 shi bnai tang ba ki hap ïa phiah sa bad ka team jong ki te la kham ïoh duna shuh ma. Te kumta jynjar shane ban kamai bun ban ïa riewspah. Mynta ma ban ïa kamai ja kpoh ïa lade tang ka YouTube jynjar. Ïa donkam extra kam, donkam side. Kane ka YouTube long tang ka kam side, kam ba ngi leh ba ngi sngewtynnad. Te ong ba ngin im beit na kane ka YouTube te jynjar ma. Tang ba kine kumba ong mynne kine ki batesi ei kine te la kamai bun, nga tharai man la u bnai ki ïoh beit tharai ki lak ma. Nga tharai ki ïoh beit tharai namar phi la i ki shipang la pynmih video nangta ki ïoh sa kine ki ei. Ki ba phah leh advertise ma, kine ki company, kine company kali ei, phi i, da phi peit video batesi T7. Te shi mih beit te ki advertise te kito kane kito ruh ïoh bun ma. Te kumta. Te nga tharai tang kumta kane ka video re kumta ma. Shu kwah ban pyntip sha phi nang ba phi ruh phin sngewthuh phin shna ki video aïu. Bad katwei channel sa, katwei ka video sa ïa peit ba nga kren shaphang kumno ban kamai pisa na YouTube, ki jait video aïu ba kham kamai bun kum kito. Te sa ïa peit, te tang kumta, khublei shibun paralok, ngin sa ïashem pat ha kawei ka video ma.